Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam da kasni. Khlad Noh President ke Iran u Ibrahim Raisi but unazar kanani u balong Foreign Minister kila Khlad Noh nagadaw jong jinghap ka helicopter hagawi ka klaw ka bahab ha Azerbaijan province. Ka helicopter ka bakin yo President ke Iran u Ibrahim Raisi but unazar kanani u balong Foreign Minister kala hap no minin kasngi ka khat khandai trik ujimang ha Northwest Iran nagadaw ka jingben ulo o kendo. Kala pelong yo unong nya ban shem jing e ban hier hapo kendo na kaliang ka search and rescue team kila wan mar ban ai jing yarap ban reina ka daw ka jing penwit ka sunmneng ka jing reben ulo o ka jing jur uslam kala pen slam yaki ban wat ban menta ka stem ar potrik ujimang na kaliang ka search and rescue team kila lam ya ka helicopter bakla ha ka non western Iran. Karkum ki khubor ke belayo banum la yathu baki volunteer drone team ka relief and rescue organization jo ka Red Crescent kila lab ya ka helicopter ka basyong u Ibrahim Raisi but Nazar Kanani.